Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Menteri baroh jang ke Israel Khasi baru lepen mi sakoi ke video hakane ke kenti rengkat baru nomi khmat jang ke US ke Israel Mike Huckabee da ka bapen pau arsin ni ke jing persyang jong ban penduk pendam ye ke jing thok balapen Saphriang bha ki baken no polo syak penyap hapdeng ke jing akan an ke brang ya khmat bat ke Iran ke jing kren ke dei ke jing ken thok bej haki jing thok ki bala pau nam bha ki bapen i baki dur bala shan khamen chwa jong nong yalam Israel ki dei ki bala shna da ke AI haka bakat to kat ne ki nong pendan kam ki lakam bagi leyo i ya ka keti ke bah nriu haka video ka video ka barang shen ka pen i yau Netenyahu bau yat ba dia kren baru Huckabee ubala kren kai baru presiden ke US Donald Trump ula pha yu ban lek pej yu te nong yalam jang Israel ndeka video kam shim la long ka ba jem not pura hakoi ka poru Netenyahu la kadau ya ka jing her thama jang Israel ki badang ya chakmat persya ikinong yalam jang Iran da ka baong menta kasngi ngala pendam no ya artli ki kyrteng haka kot thok kani ka jingkan thok kala pau kum ka jingkan thok jang Israel ban penduk no ya ki he pahara jang Iran kan thop yau ali larijani bar unong yalam jang basij u gola merzra soleimani kani ka video ka dei ka jingmi ka bakhaddo jong Netenyahu hakini ki sngi baladem hadin balayo i ya u haka wei ka cafe habak karen haka jingelang lengkot bat ya karen baki nong shong shnang baroh ki long ban ya khun persya iki jingkan thok lam le ki bala Saphriang online ki Khubor ki la yo jing Kyrshan hadin baki nong pendan kam ya ki lap thai Khubor ki la bo jingkali ya ka jing shisha jang ka wei ka video baladem da ka bakado sha ka e ka baki kam bakadei ka keti bala pendap ka jing bakla ka baju jia haki dur bala penmi da ka AI ka jingkan thok kala nang jur kat baki dur bala shna thok jong Netenyahu ki ba pau kum ki bala mensaw ki la stang ban Saphriang haki internet kat ba ka jing skap jar jong ukhun jong u ye haki lap thai Khubor kala nang penjur shu ya ka jingkan no ki he sokar Israel ki la kantaj bunsin ya ka tei ki Khubor bat ki dei ki balam ler ka office jong menteri baroh jang ka Israel kala khot ki Khubor lam ler ka bau nomi khmat jang ka Israel u Reuven Azar ula kenno iki nong le ki dei ki badan jing dei bar ka Iran baki pen Saphriang ya ki Khubor lam ler